Halo, parlok nang syong shnong, na mar ka jinglang jingman ka bom shinga nya ka jing sapyang ka jingpang COVID-19 ha ka pertei shitulub, bat ka ri jongi ka district magistrate ka ri Bhoi district nongpo, kala penjeri ya ka total curfew ha ka district barok away, naduh mynta ka khat saw tarik ubnai basaw ar arpo, naduh kopor ndriu bejimin step, hadu ka khat ndriu tarik ubnai basaw ar arpo, hadu kopor ndriu bejimin step. Kane ka order kan trika miki sipai, medical team, police, fire service, kali kit dawai, bat marbam. Hakini ki safu prakanta jong ka curfew, la khang rui ki dukan marbam, ki wine store, nang ta ya ki curfew pass, bala sam shikipat ba kin trikam satya. Hakaju kopor, ban shim ye kilat kilenti ban yada, yala de iwei pa iwei, Nin ye shong khop hala ki yin ki sem jungi bat ban bor iki jing ptha bala ai de ki bor sarkar kum ka bathet yala ki kti bun sen da ka sabon bat ban dai yala ka shintur de ki mas ne rumal ne kinu ki jan ka jingle khoj bat husiar ban kia na ka jingilum breu khnang bangin la ban te la kam ya ka jing pur jong ka ne ka jing pangkhlam la karpat o ye phi ba omdi ban ting na ba ka sarkar kala shim ye baro kilat ban ai jingeda Henry ngidon kam ban yatali bat ban yatrelang bat kibor sarkar da ka bangin kongu ya ke kablap tha khnang bangin job ha kane ka jing yale jungi persya ya kane ka jing pang ringkat ka jing shania ha ki jing duwa jungi ha unong bu nong thau kublei shibun